Shuwa ba ngin sdang ïa ka khubor, ngi kyrpad ïa phi ki nongpeit ban subscribe ïa kane ka channel bad ban click ïa u notification bell ba phin ïoh kloi ki khubor na ka jylla. Ka Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, mynne ka 9 tarik u Nohprah 2022, ka la leit ban bat ïa kumba 40 tylli tam ki trok kit mawleiñ, u coke, u mawshun bad u dewïong ha shi lynter ka surok Mawlai Nongkwar, kiba thmu ban ïaid lyngba ka jingkieng Umiam. Ka jingleit pynsangeh jong ka seng HNYM ïa kitei ki trok ka long namar ba ki la kit ïa ki jingkit kiba khia, kaba long pyrshah ïa ka hukum jong ka sorkar jylla Meghalaya, kaba la mana bad khang pyrshah ïa ki trok kiba la kit palat ïa ka 20 ton ban ïaid lyngba ka jingkieng Umiam kaba la synjor lypa. Ka seng hadien ba ka la pan jingïarap na ki pulit jong ka Mawlai Police Station, ka la lah ban pynsangeh ïa kitei ki trok na kaba jam shakhmat. Ha kaba ïadei bad kane ka jingkit mar be-aiñ, ka seng ka la ujor ruh da ka ejahar ha ka office jong u Superintendent of Police East Khasi Hills District ha Nongbah Shillong. U President ka HNYF, u Bah Louis Dohtdong, haba kren sha ki lad pathai khubor mynne ka janmiet, u la ong ba ka jingjulor ka jingkieng Umiam na ka jingïaid ki kali kit mar kiba palat ïa ka 20 ton kan wanrah ïa ka jingmynsaw, khamtam ïa ki briew kiba sah ha ki jaka kiba don hajan ka dam ha Umiam. U la bynrap ruh da kaba ong ba kane ka jingjulor ka jingkieng kan wanrah ruh ïa ka jingduhnong kaba khraw ïa ka jylla Meghalaya hi baroh kawei, namar dei ka jingkieng Umiam kaba long u thied uba pynïasoh ïa ka jylla bad ka jylla Assam bad kiwei kiwei. Hadien ba ha ka por 8 baje mynstep nga la phone ïa i OC jong ka Mawlai Police Station. Ba na ka liang jong i in phah ïa ki pulit traffic ba kin dei ban pynsangeh ïa kine ki trok, namar balei hadien ba ka sorkar Meghalaya lyngba jong ka Transport Department ha ka 3 tarik u bnai June 2022 ka la pynmih ïa ka notification ba ym bit shuh ban ïaid ïa kino kino ki kali kit khia kiba kit palat ïa ka 20 ton. Te kaba sngewsih ka long ba kine ki trok kiba kit maw, ba kit mawleiñ, ba kit mawshun, kiba kit coke, kiba kit dewïong, kiba palat ïa ka 30 ton shajrong, ki ïaid man la ka miet na katei ka jaka napoh ka jingkieng Damsait. Te ha kane ka jingïaid lynti ngi la ïakren ruh bad ki pulit traffic kiba ju ap hangtei hapoh jingkieng dam ban kylli ba balei phi pyllait ïa kine ki kali kiba la kit overload. Ki ong ba ka kamram jong ngi ka long tang ban shu pyllait namar la bthah ïa ki ba ki dei ban pyllait kawei kawei. Mo, ka mut kawei kawei, da la lait kawei shatai shiliang ka mut wan sa kawei. Da la lait kawei wan sa kawei. Kata ka dei ka duty jong ki pulit traffic kiba don hangtei hapoh Damsait. Te hadien ba ngi sngewthuh ba ban ïakren bad kito na poi re shaei shaei ruh, ngi la sdang ban ïakren ruh bad ki katto katne ki dalal kiba ju pynïaid ïa kine ki kam dewïong. Ngi ong ïa ki ba ngi la bat ruh saw tylli ki trok jong uwei u dalal. Ngi ong ïa u ba pyrkhat lem na ka bynta ka ïap ka im jong ki para ri jong ngi kiba don sha them Ri Bhoi. Lada kane ka dam ka twa lane ka khyllem kane ka dam, ngin sah sa tang ha ka jingïam pangnud, ha ka jingjaw ummat, bad mano ba lah ban pynim pat ïa kita ki mynsiem kiba kordor kiban ïap da ki phew hajar ki lak ngut. Lada kam ktah shaneng, phi ong ba kam ktah shaneng, shapoh sor Shillong kam ktah, hynrei lada katei ka dam ka twa, kan ktah lut ïa ka jylla baroh kawei namar ba ka Shillong City hi baroh kawei bad ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi ka lait baroh khoit ngi pyndonkam da ka lait kaba ïoh lyngba jong ka Damsait. Te lada ka twa ka Damsait ka ktah lut ïa baroh khoit. Te kane ka jingap jong ngi mynne mynstep ka long ba hadien ba ngi la ïohi ka jingleh bym suidñiew jong kine ki heh spah kiba pyrkhat tang ïa ka pla lajong ban biang. Te haba ngi ïakren bad ki ïaid napoh bypass. Te hadien ba ngim lah shah shuh ïa kane ka jingleh bym suidñiew jong kine ki heh spah kiba shu khwan myntoi tang ïa lade, ngim marsiam mynne ka step ngi hap ban mih ban bat. Bad hadien ngi sngewnguh ruh ïa i OC jong ka Mawlai Police Station, i Madam Wanshnong, iba la shim khia shisha. Mar shen phone na ka liang jong ngi, i la phah ïa ki pulit traffic ban bat ïa ki kali baroh khoit ban pynphai, la lap ïa kiba bun ki kali nangtei napoh Ryndang Briew. Te la pynphai ïa kine ki 42 tylli ki kali mynne. Ngim tip shuh lada dei ba U Blei um bat ïa kane ka jingkieng, lada U Blei um kyrshan ïa kane ka jingkieng, shisien ïaid kine ki kali, lada ka twa kane ka dam, kaei kaban jia ïa ka jingim jong kine ki paidbah ki jong ngi? Ngim kwah ban dang ïam, ban dang jaw ummat. Ka jingjia kaba la jia ha Mukroh katno ka la pynkthang ïa ngi. Na ka daw ka jingleh dusmon ki pulit Assam. Hynrei lada kine ki heh spah kiba dei ki para ri jong ngi kim kheiñ snap hadien ba ngi la kren ïa ka jingïap jong ki para ri ki jong ngi ruh ki ïaid la ka ïaid te. Mynta ngim banse shuh ban leit shaduh ki bor jong ka aiñ. Mynne ka sngi ha ka por 4 baje janmiet ngi la wan buh ïa ka FIR hapoh Mawlai Police Station. Nangta ngi la ai copy ruh sha u SP jong ka East Khasi Hills District. Mynta ngi da shu mih na kamra u SP. Te ngi la phah ruh sa ka jingthoh sha u Registrar jong ka Meghalaya High Court. Hynrei mynta ka sngi namar ba la miet ngim lah shuh ban pyndep. Te ngin sa leit buh na kine la Monday. Te balei ngi leit buh sha u Registrar jong ka Meghalaya High Court ka long ba ka Meghalaya High Court ki senior lawyer ki don, ki senior advocate ki don ïa katu ka kynhun ka jong ki kaba peit ïa ka jingbha na ka bynta ban jingbha jong ka dam sait hi baroh kawei. Te kane ka organization lane katu ka kynhun jong kine ki advocate jong ka High Court ki peit ba kam dei ban don kano kano ka jingpynjaboh wat ïa ka Wah Umiam. Te ha kajuh ka por ruh ngi la ïohi lyngba ki la pathai khubor ruh ba kine ki advocate ki long concern ruh ïa kane ka jingkieng dam. Te mynta ngi phah sha u Registrar jong Meghalaya High Court ka long ba ka High Court kan shim bad kan seize noh ïa kine ki 42 tylli ki kali. Lada ki pulit ki pyllait na ka liang jong ngi lashai ngin leit wad. Namar ngi la dep ïakren shai bad u SP mynta ba na ka liang ka seng kan ym ailad da lei lei ruh em ba kine ki 42 tylli ki trok kiba ngi bat mynne ka sngi kin jah kawei ruh lashai ka sngi. Te lashai ka sngi ngin leit follow up biang ïa kane hapoh Police Station Mawlai ban pan ïa ka report na i OC jong Mawlai Police Station ba kine ki kali ki dang don em hajuh bad ngin sa leit inspection. Lada kawei ka kali ka jah nangtei, kata ka mut ngim banse ban ïaid da kiwei pat ki lynti kiba kham tyngeh. Te loaded vehicles carrying more than 20 tons gross weight shall not be allowed to pass over the Umiam Bridge. Kajuh hi ka notification ki pynmih na ka District Administration bad na ka Transport Department. Katba kine ki trok pat ki ïaid man la ka sngi. Te shaei kane ka aiñ, shaei kane ka hukum kaba ki pynbna? Ka mut dei kine kiba pynmih, kine hi ki briew ki bym leh ei ei pat. Te na ka liang ka seng ngi la ïakren mynne bad i OC jong ka Mawlai Police Station, ngi ong ba ngi la pynkhreh na ka liang ka seng ïa ka signboard. Namar imat ba la thoh da ka phareng, kine ki driver kim ithuh phareng, ngin buh noh da ka signboard ha ka ktien Khasi ban ong ba phim bit ban kit palat ïa ka 20 ton. Te ngin buh kawei na khmat, kawei nadien, bad ngin buh ruh 10 ngut ki dkhot jong ka seng man ka sngi, san ngut na khmat, san ngut nadien, bad na ka liang i OC i ong ba ka biang. Mo, ngi ong ïoh phi ong ba ka long ka underestimate ïa ka police department. I ong em, kata namar ba ka don ka pressure na jrong. Phi tang shu bat kine ki kali high level, ka don kata ka pressure na jrong hana ïa kine ki baria ba balei phi bat stad phi pyllait beit. Kaei kata ka high level? Te ka seng jong ngi haduh mynta ngim accept ïa kata ka high level. Namar kita kiba kam high level ngim tip ki dei kiei. Te kine ki briew kiba shu kam ki dei tang ki myntuh mynthem suda. Ki kam high level pat. Kaei ka kyrdan ka jong ki ngim tip. Te ha kajuh ka por ngi maham ruh ba lada ngi dang lap, te ym lah shuh ban bah khlieh. Namar shisien ba ka la don ka aiñ, ngi ïarap ïa ka aiñ. Ka la don ka notification jong ka sorkar ba ym bit ban kit palat ïa ka 20 ton. Te lada ngi lap, ka mut ngi ruh, phi leh be-aiñ te ngi ruh ngin leh be-aiñ. Te ngi maham jur ïa kine ki khwan myntoi, kine ki trai trok, ki trai coke, nangta kiba khaïi maw shun, kiba khaïi mawlaiñ. Bad kine ki dalal khamtam, mo? Kine ki dalal kiba kam trai beit, ki don 20 tylli kali ruh ki ong ka jong nga. Haduh ba nga ong lada ngan check ïa ka balance, ïa ka bank statement ka jong phi, lada phim don ruh tang 50,000, tang ngan kharwait ïa phi. 20 tylli ki trok ki ong dei kali jong nga, te phi mutdur. I briew bym i kop, i ong hana nga don 20, 30 tylli kali. Te kum kine ki baroh khoit ngi maham jur kine ki dalal. Ba kine ki dalal kim dei ban shu rhah ïa ka spah kaba bam duh wat ïa ki para ri ki jong ngi. Em, ngi ka seng ngim pdiang. Namar balei ngi ngim ithuh te ki high level. Baroh khoit ki dei shakri paidbah te. Ki government servant baroh khoit ki dei ki public servant. Kumno ki lah ban claim high level lade? High level dei ma ngi. Dei ma ngi ba pynshong shuki ïa ki. Kito ki government officers baroh khoit ki dei na ka umsep ka jong ngi, ngi siew tulop ïa ki. Kumno ki lah ban kam high level ma ki? Ma ngi ngi dei ban kam high level. Te na kata ka daw ka seng HNY kam pdiang kita ki high level. Ngi kheiñ baroh khoit kine ki low level. Katba phi dang bam kum syep jong ngi lyngba ka indirect tax em, ngi siew tulop ïa phi. Phi dei ki low level baroh khoit ha khmat jong ngi. Te kata ka dei ka jingbym pdiang jong ngi kita ki high level. Phi dei ban ong ba halor kata ka jingkam na pulit ba jur ka pressure na jrong. Ka pli ka pynshlur ïa kine ban leh ïa ki kam be-aiñ, ban kit be-aiñ. Lehse ban kit palat pud kumba phi la kdew. Kaei ba phi dei ban ong ba ka seng ba kata. Phi ki pulit ki kren ïa kata. Mynne ruh ngi dang ïakynduh mo. Kynduh ïa ong ba ka pressure na jrong. Ne nga la thait ïa ong ma tang 3 snem la 4 snem mynta ngan nga la dei ka por retired ka jong nga, nga la shu laitluid. Namar balei ka don ka pressure. Te kita ki pressure jong ki te ïoh lehse ha kito te ki lah ban long ki high level jong ki. Hynrei na bynta jong ngi te kim don high level mo. Ngi dei pressure group. Nga haba ngi pressure kano kano ngi kheiñ ba baroh khoit ki dei. Ka press club ka long ba ka seng hi, ka HNYM hi, ka pyrkhat nyngkong ïa ki para ri la jong. Ngi la leit khang ha kita ki bnai ba la dep, ha u bnai April jong mynta u snem. Ngi la leit ap miet hangto. Hynrei hadien ba ngi ap miet, kito ki trok kiba ki la ïaid hangto ngi la khang lut. Te tang ha kito ka miet ngin ym lah ban leit ap man ka miet. Namar ngi ruh ngim dei ki briew kiba ïoh tulop. Ka dei ka kamram jong ka police department ha ka jingshisha ban peit ïa katu ka jingïaid jong kine ki kali, ban peit ïa ka jingkhia jong, ïa ka jingkit khia jong kine ki kali. Bad ha kajuh ka por kaba lyngngoh ka long ba ka jingbuh jong ka transport department ïa katu ka signboard ban ong ba ym bit ban kit palat ïa ka 20 ton. Kumno ngin tip ba ki kit palat ïa ka 20 ton? Namar ba kam don ka weighbridge. Kam don ka jaka thew, nangta na Nongstoiñ kiba wan na kylleng kylleng kim don jaka thew. Te kine ki ong beit lada phi ong ba balei phi kit tam, ki ong ngi kit tang 20 ton. Te ngi pat ngi la ithuh ïa ka jingïaid jong ka kali kaba la kit palat ïa ka 20 ton, la ithuh ïa ka rukom ïaid jong ka kali. Namar ba shisien ba ngi ruh ngi dei ki nongbylla kali mo. Shu palat ïa kata ka ton ka mut ka kali ka la ïaid, la ithuh ïa ka kit ka 20 ton. Te ha kaba dei kane ka bynta ka seng HNYM hi ka da pynrem jur haduh katta katta ïa kine ki heh spah ki jong ngi. Ki bym shym la kheiñ snep shuh ïa ka jingim jong ki para ri jong ngi kiba dang them Ri Bhoi.